Ha baroh ki surok ka ri India la ïaid bun tang da ki kar Maruti Suzuki. Kane kam dei tang ka kar, hynrei ka dei ka symbol jong ka jingtrei shitom, ka jingngeit bad ka jingpynurlong ïa ka jingphohsniew kaba sdang na i idea iba rit sha ka jingjop bakhraw. Ka story jong ka ka la sdang ha u snem 1970. U Sanjay Gandhi, u khun ka Prime Minister Indira Gandhi, u ïohi ba ban ïoh ïa ka kar ha India dei ka thong tang jong ki riewspah. U riewpaidbah ka sah tang ka jingphohsniew. U ngeit ha lade ba ka India ruh ka donkam kaba rit kaba lah ban thied duna ban bam umphniang. U ong ruh ba ki nong India ruh baroh ki dei ban don ka kar lajong. Kane kein dei ka jingphohsniew kaba kyrsiew ïa u ban sdang da ka karkhana shna kali kaba kyrteng ka Maruti Limited ha u snem 1971 ha Old Delhi. Hashwa kine ki lai tylli ki snem, u la dep pyntbit ïa lade bad ka Rolls Royce. Hynrei u khlem pyndep ïa ka training, kaba long ka jingeh ïa u namar bym don ka engineering, ka business qualification bad khlem ka experience kaba biang. Wat la katta ruh u la ïaid shakhmat da ka jingailad ka government bad ai da ka license ïa u ban shna ruh 50,000 tylli ki kali ha ka shi snem. Namar ka jingïadei kaba ïajan eh ka ïing ka sem jong u bad ka sorkar. U Sanjay u la shna ïa ka kar, ynda u la test kam biang hano hano ruh. Hadien shibun ki jingpyrshang u la pynmih ka kar kaba la biang ban ïaid. Bad haduh u March 13 tarik 1976, u lah ban shna tang kumba 21 tylli ki kar bad ka project jong u ka la kynduh mawsiang. Namar kam ïakot bad ka target ba buh ka sorkar. Ha ka snem kaba bud 1977, ka Indira Gandhi ka la rem noh ha ka election, kaba pynlong ïa ka project u Sanjay ruh ban duh noh. Namar ka government ba thymmai ka la pynduh noh ïa ka shisyndon. Hadien ka jingïap u Sanjay ha ka plane crash ha u snem 1980, bun ki pyrkhat ba ka jingphohsniew ruh ka la ïap lang bad u. Hynrei da ka jingwan biang ka Indira Gandhi ha ka bor kaba la pynkylla ïa ka story, ka la jied ban pynkhie im biang ïa ka jingthrang u Sanjay. Ka government ka la shim biang ban shna kali bad ai da ka kyrteng Maruti Udyog Limited ha u snem 1981. Ban shna ïa ki kar ha India ka long ka dreams lane ka thong jong uwei pa uwei u nong India. Hynrei ka India mynta kan sdang khlem ki experience, ki tiar kiba biang, kumjuh ruh ki engineer kiba biang, ka long ka jingeh ïa ka. Kaba pynlong ïa ka ban wad ha kylleng pyrthei, ban wad ïa ka partnership bad ki company kiba la dep shna lypa ïa ki kar. Hadien ka jingwad kiba bun, ki la shem tang kawei ka company kiba lah ban shna katkum ka jingkwah u nong India. Kata ka dei ka Suzuki Company jong ka Japan, kiba shna i kar ba rit duna bam umphniang kiba lah ban thied da u riewpaidbah. Kaba haduh mynta ka don kumba 56% ka share ha ka Maruti Suzuki. Kumta ha u snem 1983, ka Maruti ka sign ïa ka partnership bad ka Suzuki. Ka Suzuki ka phah ïa ki nongtrei ba experience jong ka ban hikai ïa ki nong India. Hapdeng kane la wan ka jingeh ban pyrshang ïa ka jingngeit jong ki. Kaba nyngkong, ka government jong ka India ka ailad tang kumba ar snem ban pyndep ïa ka factory bad ban pynmih ïa ka kar ba nyngkong jong ki. Kaba ar, ka Gurgaon ka dei ka khyndew ka bym don jingim ei ei. Kumta ki tiar ban shna ki kar kin wan beit na Japan. Kaba lai, ka jingbym sngewthuh ïa ka jingïakren namar la ka jong ka jong ka language bad ka culture kaba lam ïa ka jingeh shibun ba kin ïakren. Kaba saw, ka Maruti kam don bun ka capital, kaba pynlong ïa ka ba man ki jingbakla ba ka leh. Ka shim ïa ka pisa bad ka por ba kordor jong ka. Hapdeng kine ki jingeh ba bun, hynrei kam khih win, ka ïeng skhem namar ba ki don kajuh ka jingmut bad kajuh ka thong ba kin pynpoi. Hadien ka jingtrei shitom miet la bad sngi, ka dei ha u 14 tarik December 1983 ba ka kar ba rit, ba itynnad bad ba phyrnai ka mih na ka factory. Haba ka engine ka start, baroh ki team ki ïam da ka jingkmen. Kane ka kar dei ka Maruti 800 ba la ai shabi da ka kti ka Prime Minister Indira Gandhi hi sha u Harpal Singh kum u nyngkong duh ban pyndonkam ïa ka Maruti. Naduh kane ka jingïaid lynti ka shna ruh ki Omni van, Alto, Gypsy, Wagon R, Baleno, Swift bad ter ter. Haduh mynta ka dei kumba 3 klur tylli ki kar. Ka story ka Maruti ka pynkynmaw ïa ngi ba ka jingphohsniew kam da ïap shisha. Ka jingkwah u Sanjay Gandhi ka lah ban kut shuwa ba kan sdang, hynrei ka jingphohsniew jong u ka shem ka jingim ha ki million ki nong India ba shaniah ïa u. Mynta ka Maruti Suzuki kam da ïaid tang ha ki surok, hynrei ka ïaid ha ka jingkyrmen, jingtrei shitom bad ki mynsiem ka ri India. Dream big, work hard, never give up, and stay blessed.